kenmau nadu badang sedang ban kenmau sepangan dika jengjiat ekonomi kemat bandit sepok kata balbak tiuk parlimen kata kum ki kertong MP ngihap hi ban ya kubur ya kajeng ya keren sarum seneng bahkan ika election jiat MP minta ganti compare ke election belak baru habis nam mansua kadai ke election ka ba khamtam MP ledai ya keren swa kalau kenja kalau pejak selam tim ta ganti ngi ba ka songset bat ngi ba ki podcast pati prepare ki yang rensan ki penkesan la jong ki ne ke jutang bat ki don akhap ngi ba ka don ke jeng kawang ti mar ka liang ti hendrai haba khadu ngai khadwai pada ka song pat ha jing sta pa su kom pa ba nong jiet ki breu ki ba kumnu ki bam ki mon ki bet ban pha merlong kum kita kinung yasa kinung keren kinung persngau kham tam ya ki isu ki ba kata sha ya kejat benri ba kejalah bro koi hagi khndiat sni ngilai ki lamba ki lat patak kubor ba gelas dang banmi ki cengcia ki ba malu mala ala banong handrai ngej ba ki pa ba nong song snong jong ka jala jong ka jak khamtam jong ka jai benreu ka election ka di pajia sisen ka sansna batang sudap ka khat kandai trek bojok baram handai pa ba ngi hab benyelet chalo jong ki kam ki dop ki belang ya tre ya katak man kesni tinga trai ka kum kene ka por nga super snolang trai perdok prasnam ai bangin jet ya kita kinomi kemat jungi bangin pa spok parlimen da ka jing sotu da ka jing sempang himlei ban ya don nganu ka jing ya pet madong ka jing yawo ka jing ya busni man wei breu ka breu ki don la ka jong ka hok bakin kersan ya nunu kurtong ni ka nunu ka parti handai hak bakut di jong kata pa de ngidei pat tang kita ki khot jong ka jai menreu pat ngidei na ka ju thamei ka bang tep kum khon jong nu trap wanam alat ba ka jeli jong ka san hima sima kan penjapat japra ngimda alat ba jeli san hima kan wara pat ka jing ya ngoper kan hun ti ngas ngoba ka song hajing start pa ba kin perkhat ai ba ka jing jiet ka long ka ba palai balong bajai bat karai ka long simet yano ki imon ki ba maki tharai kin wei po wei tharai ba puson lo bisa kustong ba kumnu kinu ko ibet bat kinu ba long fet bakin mi khat ja ka jat pendri jungi sangthi po dor ba po parlimen balong kum ta ki sempak semsong nam ta ki isu jongkari ba ja ka jat pendri pro ko hari kapor nakaliang ka jongi kung kaseng hi ngi ko ben pau syaki pordok prasnam ka jongi ba ho ngi ba hakini kisngi khendat sni ba len kan ka jing khlut ba ka jing songshit ba mo ha ka jing hilap election MP ya ka ba kasni thabut kan salong ha ka khanai trek matau banai kai bang kwa ban ong nengi don nakaliang kaseng kalong ba ka election hi kan kut no ha ka kak kandai tereng benaya yong araja arfusau hari kum gojat ben rio pat ngidong kam ngi jing tali langkawai bangi di ben langkawai kum gojat ben rio te ngatrai ba ya kanika jingalap election kandai ben kot no tang hado ka kata ka kak kandai tereng hari kam de ben ra kan no gojing sopia jat ben rio da gojing ya pat aprai ngi kum gojat ben rio namangi di tang jat ben rio berpat badan le hiru ki boa bana sabar ngim dia ben ailat ben rung hapok jongi ko jai ben riu ban wan ra kata ka jingya ben pat ben pra preng jongi ma ko mangong mene ya ka lat ban jit nong mikmat sapok ka darbar tharan jong ka sarkar pedeng komod hak khandai trik kalakut re ke jing don kam jongi ko jai ben riu pat ik pordok prasnam banyalong kawai ki rong kam na ka por namar ba kalek ka kam son kadai ka kam im kam yap jong ka no ka jaj penreo
te ngi kentu ya ki political party kumjuru ya ki nongkersan ba kidai ban kren bat ya ka nongrem lana ya ki mat ya ki jura jongki ke ai ka nongrem jongki ba ki yang da banta ban yele ne election MP bar kidai ban kenturu ya ki nongkersan lajong ba kidai ban long ki ba tip breu tip lay ki ba sotu ya ka dor jong ka election khnang bangin wanra ya ka election ka ba khuj election ka ba don buram bat khnang ba kanom don kono kono ka jing ya kan at para mengi namar kumba kapau menta teng la su ya bisni la su ya kan at para mengi nakajuk ka dok nakajuk ka snam te kane ke jing ya kan at kane ke jing ya bisni kane ke jing sami ke jing kulumar kane ke jing don ke jing ya sya ya la ka jong ka parti ne la ka jong ukurtong te liang jong ka seng ngi penpau ya ke jing sokhya bat ngi kentu ya ki pajba nong kersan jong lo ka parti ba ngimdai ban yele sungset hendrai ba ngidai ban yele da ka akor ka buram ngile da ka jing tip riu tip lay bat khnang ba kata ka nam ka buram jong ka jaj ban riu longkan nang yai kiu seprang kat benang mikrisni namang i ba teng tang na benta ba ngiesya parti la ngiesya yo kurtong teng ka poino aka jing ya surut para mengi tiken ka jing surut para mengi kan yalam resya ka babha tenar kadau ngi kerpat da ka jing soret ngi kerpat da ka jing sokhya ya baro ki pajba ba kidai ban long ki ba start ki ba sempang habangi kersan yono habangi jit yono na da banta ka lawai ka ba na banta ka lawai ka ba phanai jong ka ri ba ban riu namar phi teng kane ka jing ya kentho ka jing ya kenno ka wai ka parti ya ka wai ka parti kam juba namar teng kane ka jing kenno jong ki nong yalam yau ya ka wai ka parti ya ka wai kan hon kapen songsit dia gitu ki nong kersan jong ka parti le jong te leng ba jong ka tu ka jing ya kentho ka jing ya kenno kapen long ya ki nong kersan bakin songsit lamwer bo songsit klimet te katu lenti kam dai ka babha ngi kerpat ya ki nong yalam jo ki parti ka babha kren bat ya ka nongrem kan bat ya ki mat ki jura ya ka parti ka yeng bat ya ka parti ka don